Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki kena skul hagni ka juk ka bamenta la shamba bun sin kim ju shem shu ya ka ktien khasi kum ka wei na ki subject badan kambha hendrei ki jit no penban da ka subject English na kalyang professor DRL nong laj ubadeu presiden juga khasi at society la pen pau baka dau ten rai ka dei namar wa sarkar ka penan kam da ka ktien English kum ka official language ne ka ktien sarkar habe keren begila pathai ko bor professor DRL nong laj ulaong ba la da ka sarkar jila ka penan kam da ka ktien khasi kum ka ktien sarkar da ka bakaran da ka ktien ba thoru da ka ktien khasi haki office sarkar baro ki hapan shimbet ya ka subject khasi Kadau ke bakongsan kalong namar ba amsim penlong ktien sarkar ya ktien khasi. Ki hapri kam da ktien pareng. Tiga ktien pareng kedai ktien nongwei. Ki hapen lut kaspa ka phau ka bor ka sor. Nadu ki kimi ki pa ban penlong ki khon jong ki samla jongi banang ya ke English namar ka ktien sarkar kedai ka English. Lada ka ktien sarkar kedai khasi ki tho ki fai ki noting barokhat ki shithi barokhat ki daiktin khasi communication shithi barokhat ki daiktin khasi barok kin haban pule khasi u bomnang khasi ro u hab bandan lakum no ka jingla ban snot ho ya gaktin khasi walada umla ban tho ki dai bandan ka working knowledge ya ka khasi lada khasi ke dai gaktin sarkar ti ka dai ka policy ka babakla ka penlong ye ki khon samla ban hab ban penle jengmo de ke English lada kene ke ktien sarkar kitu ki bakwa ban tre po ka jela tangga khasi kalabian amdei tang khasi namar ngiron kam bandang khambon teliki ktien ka English ro kalong ka badan kam handrei kanam dan ken kata ka jing lendet no ya ka ktien khasi tinga ong ba pet menta ni persa ya ka imposition ya ka jing pentrekam ya ka Assam Language Act khat khandai spahan rupo namar ba ong ban pentrekam da ka Assamese habaro ki district jongka Assam to por ni yo ya ka jela halor kata ka nongrem penban dang la yo ya ka jela ni klet no yala ka jongka ktien ni subteng be ya ka English kum ka we ni ki official language kum bakalong ha Assam bat ki wei ki jela jong ke India ki wei ki jela ba ki la yo ya ka jela la jong English ka beteng kum ka wei ki official language bat ka ktien jong ki trasnong ro mars mador ki penong ka ktien sarkar temangi badeng iklat ya kata kadai kan ni ka penong ye ki khna samla bat phi ki kimi ki paro pi ham ya ka ban penbor yang ikut na jom ban krek bahai ke English wala ke kan no. Andai menta da ke penlong official language baru kin habnang khasi. Ke basngol ran ke long ba menta la dan ke tu ni ki khasi bom nang khasi. Tidak ke penlong official language baru ki habnang khasi. Amdai tau khasi. Ubah ke insyaallah dai benang lepa lei ki bana barro ki haban ban pule khasi bat benang ya khasi.